Ka Blei pi baro ki bapet ya ka channel jong ke Good News TV. Ha ka kyrteng ke bathiang tam ka jong try bat unong penem jongi U Jisu Khrist. Sa sien na ka liang ka jongi ha ka ni ka step. Ni khot bat ni aware pi lang baro. Ba pen ai ka por ke bakodor. Ban ngap ya ka ktien ke jong U Blei. Namarba ka ktien hi ke jong Blei ka ong. Bom tang da upu bun U breu. Hari de ki ktien baro ki ba mi no. Na ka shintur ka jong U Blei. Dia shua bingin jam ling ba jong ka ni ka sngi bat ngin yo ban penlut ye ka por ling ba jong ka jing duai. Tung ini perkhat bat ngin puson na ka ktien ka jong U Blei. Ka benta na ka ktien ka jong U Blei ha ka ni ka step ya ka bangala bu kum ka nongrim. Bangin puson ka long na ka gospel kat kum u Ioannis ka lenong ka bakat lai ka dekot ka basan. Ki kentien ki baong kumne. Hadin kata ulat he hakat dabar bad ulat sedang ban sait yaki kejat jong ki senran bad ban nyat yaki da gaja nyat da kaba ulapan po yalade kapang pedeng jong ka kubor hakane ka step kalong ka jingkot ban long ki shakri, a call to be a servant. Kat kum ka tradition lani ka rukom ka jong ki jiu ha ki por hendai laong ba habadon ki nuru ki ki breu ki bawan kai ha ka yeng ka jong ki ada dan ki invitees ki bla shakot kerpang ban wan ha ka yeng ka jong ki laong ba shwa ba ken rung ha ka yeng ka jong ki la judon ki shakri ki ba kerpang lakot iki the lowest servant ki shakri ki ba kampo hapo jong ka yeng bat ke ei ka ba ki ni ki shakri ki jule ka long la juong ba ki ju shim ya ka dabar bat ya ka bat laong ba shwa ba kita ki breu kin yo ban rung ha ka yeng ka jongki kadi ka kam jong kita ki shakri ban sait ya ka kejat ka jong kita ki bawan hapo jong ka yeng tingi sngo thu ba ka kam ban sait ya ki kejat jong ki wei pan ka de ka kam ka ba po ba ha ka tradition lani ka culture ka jong ki ju kani ka benta hagani ka step jong kani ka por kaya thu ingi shapang ka por ka ba kodor ka ba U Jisu upenlut ba lagi senran ki ba iet ki jong u long hakata ka miet jong ka jinga bam jamiet lembat ki senran kat ba ki senran ki danga bam ya kata ki jing bam miet long ba utrai jong U Jisu Khrist hapdeng kata ka jinga bam miet long ba ulahyar na kasyuki na kajaga syong ka jong u bat ka ba pelai kalong ula shim ya ka dabar bat ula the ya ka ha kata ka dabar bat da kata ka laong ba ula nyat ba ula sait ya ki kijat ki jong ki senran ki ba e ki jong u kat nu kalong ka ba pelatam habingi pulie ka ni ka ktien ka jong Blei ba U Jisu u balong kon u jong Blei ukloi ban hiar na ka jaka syong ka jong u ban shim ye ka dabar ban sait ye ki kijan jong ki senran ki ba e ki jong u ka ne ka jing le ka jong U Jisu ka jing sait ka jong u ye ki senran ka de ka jing khot ye ki senran baki kin long ki shakri ling ba ka ni ka jing ja ka ktien ka jong U Blei ka hikaya ngi ha ka ni ka step jong ka ni ka por ba U Blei ula khot yang abadi pi ban long ki kenran henry ban long ki shakri bon sien habangi pai shikani ka perthei ka bangi ngi kadai ka perthei ka baki ki breu ki kne ban yo ya ka shuki ka ba pher kadai ka perthei ka baki breu ki kne ka status ya ka kerdan ka ba pher henry ka ba sngotenat ban perkat ya utrai jongi U Jisu Khrist kalong ukloi ban eno ika ket ka jong u habneng uwan ban shim ya ka dur jong ka jing sngoret ban uwan shikani ka perthei ban long u kinran and uwan shikani ka perthei ban long u shakri bat ka ne ka jing le ka jong U Jisu Khrist ka long ka nuksa ka babha tangi ki senran ki badan hak tu ko por henry ka long ka nuksa ka babha na ka benta jongi hi kristan ki ba agani ka chuk ka bangingi menta namar kata ka ne ka khubor agani ka step ka khot yanga ka khot ingilang iwei
ki ba yakiet ya ba ika kam ka jong Blei U Blei kwa engi bangin long ki kenran le U Blei khot ling ba kani Ka Ktien ka jong u bangi la khot engi ban long ki kenran handai ban long ki shekri namar kata habangi puson ya kani Ka Ktien ka jong Blei ka Bible ka khot ya nga ba de pi kani ka step bahkan no ka benta ka ba U Blei khot ya nga ba de pi bangin trei tungin ai ya kata ka jing shekri kum ki shekri kum ki kenran yimde ban kwa i ki kerdan ki ba pher la ka long ha ki benta ki ba pher jong ka jingim ka jongi rei U Blei khot ya nga ba de pi kumba U Jisu la pen red ila dia ling ba kani ka jingja ha ka bola sai i ki kjat ki jong ki senran ki jong u Ka Ktien ka jong Blei ka khot ya nga ba de pi ro kani ka step bangiru ngin duai dong try to pen long ingi ki ba sngoret mat ya rab ingi bangin la ban long kita ki shakri ki ba batam ki ban yai pen dan buram ya ka kyrteng ka jong Blei tu Blei ker khu ingi lang iwei ki ba snap ya kani ka khubor kani ka step ka ba khot ya nga ka ba khot ingi lang iwei ba ka jing khot ka long ban long ki shakri ban long ki kenran kumba ka Bible ka U Jisu da plashna bangangalawan ban shakri ban yo eka jing shakri to Blei ker khu pi paro ki ba pet eka ni ka channel na ka benda ka burom ka jong Blei amen ngin IT ya kani ka por ka jing duai ngini duai Iwan ban pau sa sien hagi slajat ki ba khoi bat ki ba kentang ki jong me a Blei Manaingu ye me ba me ai hangi e kani ka step ka ba thamai Manaingu ye me kani ka step ba me ai ru hangi kani ka sngi ka ba thamai kin ran Ni sngongo ba me sumar yangi me yadai ngi me pelat ingi de jing snio baro Ni aingu e me kam tama kani ka step ma shwa bangin jam ling ba jong kani ka sngi Ni yo e ka ba kum kani ka por ka ba kodor ban snap ban shashkor ya Ka Ktien ka ba im ka chong me Ni aingu e me try Jisu kani ka step ling ba kani ka jingja na Ka Ktien ka chong me ka ba hikai yangi bangin long ki shakri ki chong me yarap ingi kan rad hagani ka step chong kani ka por wengi ka jing song sarong baro ka ba don na ka donot ka chong ki brio weng kan rad ikata ka jing kwa burom wengi ka jing kwa ya ki kerdan ki ba pher chong kani ka perthai yarap kham tam yangi ki khun ki chong me ki ba yaket ya ba ki ba shakri ka kyrteng ka chong me kin rad yarap ingi bangin don ya ka mynsiem jong ka jing sngoret bangin bod ya ka ni ka nuksa ka ba patam ko try ka ba malahika yangi ka nuksa bangin long ki shakri ha ki benta baro ya rab kin ran haba malakot ingi ki benta ba pher jong ka jing jongi ya rab bangin la ban ai ka jing shakri ka ba patam da ka bangin klet no ya ka buram baro chong ka ni ka perthai na ba bingit tep habingi ai ka jing shakri kum ki shakri dei tang ma me ukin ran ubala ban ai hangi ya ka bainom ka ba shisha jong ka jingim ker ku ki khon ki chong me ki ba pet ka ni program ka ni ka step to don ring kat bat ki kin ran ha ka no ka benta jong ka jingim ka ba ki kin do kin ran ya rab ba ka ni ka khubora ka ni ka step Ka Ktien chong me ka long ka bon na ka benta baro ki ba pet ya ka ni ka channel ka ni ka step to don ring kat bat ngi ding ba ka ni ka si blang sa ni wan ban ai ti ya la ka chong ka jingim ha ki kti ki ba mayan Blei ki chong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu uban nanazret ngi duai amen